Ya kelumpung ya lek kai basketball bala pau bah ke jela ya ka bala tip kum ka bercam kop bala penyai daga seng samla nong po proper man usnam la penha perdano ha ka arpunyo tri yayong ha ka ba ka kenhun dubak kala yo ra ya kanam la du ha ka liang gi kenthai bat ka monar kala yo ra nam la du ha ka liang ki shenrang lawan ban penha perdaya ka fort bercam kop daki no yalam seng bhalang ka them ribhoi district ba kentup yo ba Ferdinand ke kharkam ni Presiden ka KSU North Khasi Hills District kum ukong san hakajing don lang uba Marcus Martin Presiden ka HNYF Northern Region uba Lester Lingdo Presiden ka FKJGP North Khasi Hills District kum kisumbut kong san uba Plilat Tiuso Presiden ka Ribhoi Tourism usamla Anthony Suchang Sekretari ka Dorbar Shnong Nongpo ki no yalam ka seng samla nongpo proper bakentup yau samla lumlang shila Presiden bat usamla Ronald Rani General Secretary nalor kiwe kiriu pau khmat ka dong kathan habakren ban ajing ro bat aimen sim ya ka seng samla nongpo proper ki no yalam seng bhalang kilapan pau ba ka jingnang trish tom bat ka jing IT met bat mensim da ki no yalam banang penbit penbiang ya ka ne kelempung ya lek kai basketball balajar ka teng kum ka bercam kop ka balanang ya ibnanam nakawai ka snam shakawai pan Haribhoi district ila sakhi shibun kilumpung ya lek kai sports kum ka football cricket bat kiwe henry ka ne kalumpung ya lek kai basketball bercam kam kalong shisha ka bala khring ki samla ki badan sam namar ka jingnang kiu ki kunhun na keleng ki district ka jela ki balawan ban ya shim menta ha ka ne ka tournament ka balong shisha ka ba aimen sim ya ki nong penya khamtam ka sports ka de ka wei na kirinsan ban yada ya ki samla na ka jingsha pengop ha ki jing sneu ba pher khamtam na ka jingkerni ya ujing di ba shirkhei kata udrok ong ki nong yalam haba phai sha ka jingya khun ya ka final jong ka fort bercam kam la sakhi ya ki jingya khun ki bala penshong shet bat penberngai ki paj ba nong pet kai ha ka ba na ka liang ki kenthei ka dubak hadien ka jingya khun ka bating e bha kalala ban penlimno ya ka kenhun SYM dan ripunyo la san pho basket kat ba na ka liang ki shinrang pan ka mona kala penlimno ya ka kenhun jong ka nongpo da shispa la ripusa basket Hakni ka sin la samru da ka khusnam da ka song pisa bat trophy ha ka ba ka kanhun la du jong kishin rang ka mona kala yo khung ya ka song pisa ka ba nyu pho hajar lembat ka trophy kat ba ka nongpo kala yo khung ya ka song pisa ba sa pho hajar lembat ka trophy ha ka liang ki kanthai par ka kanhun dubak kala yo khur sa pho hajar lembat ka trophy bat ka SYM kala yo ar pho hajar lembat ka trophy la samru ya ki khusnam shimet ba pher nadu kisnem ki bala yai kani komandan khamtam por muswa khamlong thuli henry nadu kapa kani ka bercam kop kaya bat ngai kibun ki hek ki berit bat kata ngala masaki man ka janwet apangawan sene teng am jio man liang kali hante por surok henry ngawan bu hamne ngali ki kun samla ki penikai ki hek ki berit bat ka dap da ka jing so kemen habangai namar kumba pitip kungi seng balang ikam ya keren sebang kini ki jisniu khamtam e how drugs hare la dang ipek menta ban ong ban snai ki hospital la ni snai ki help ban ya sumar ya kita ki nong mendi la ni ki nong kerni kalong ka e ka ba om so don jimut shu namar ngapek ka juk menta ni la kam khambun kini ki madan ya la kai nam ta ki kun samla namar kini hi ki nong kita ki lawe nam ta ka jak medu ka jugi bat ngaso ani ko por ngai ki nong la kai ki buan na shabar jong sinong nongpo kibadai na po slong na joy berkunjung buat na shabar jong jelaru na so kidai mapiru kiwe kibai nuksa nung ta kini kihap kibarit kipapet kapi kinu lakai hoi kidon lagi jong ki fans jong ki ladon kidon lagi jong ki icon ki jong ki sendiri kini kihap kibarit ki sepet bhai yapi kinu lakai bat hadir lakai mapi kisabut bat yapi DKI kabang akwa ban pukut hamne maso ba lada kani kecil lakai kalau ka bajok nadu ki basdang belikong hadu kani basau matharai kadai boro kajing don kajing yalum kajing wan pekai jong ki pai ba bat ngaso ba lada kim don hi ki pai ba kinong lakai ba wan ni ki ampli ki timru kan long ka bi itna hadu katata DKI kabang ngaso ban pusno sapi ki kun samla jong nong po proper kumjuru kadar wasdong nongpo kumjuru ya ka management mo pe ya ka school kumjuru ya ka jaka mo pe karat tong nye trelang kum giseng balang ki bangidon kita ki network ki bangini keren sya sorkar bakini ki jaka ki long ki jaka ki papaka
namuta kinong lekai bat kujuru kinong lekai tumur kindon kita ki galeri di pakan kindon kita ki jakal lekai lade kita ki bot ki babiak ki juk ki bamenta lada kini ki ulong natrai kamdan jinge isu baki wei ki clear na ki wei ki state lu ki sawan shi benta hani ko kadong nopo wajui Nasib kejongpi. And 37 seconds. D. Hand up. Head up. Good one. 15. And 15 seconds. The clock 13 seconds. Fifteen.
15. Good game.